Kubor nakaslem jong udongsan Hima. The National Commission for Women kalapa ga Jingkhlad show Chief Secretary ga Jilla ba Donald P. Watlang bandawana u ba udevan shimkhia halor ga jingdu no ga ka long kami yo khun chanrang badang shukha ke NCW man ha ka khat phra tarik unai luar arajar ar gulai kala dawano ba DP Watlang man pet banya halor ki mat ki bakta ya ka hok jung ki kan thai ki kendon ki ban yadai ki kan thai bat kum juru ban yo ki lat ki ban nong yaringkan ke NCW kalaya thu ba kala yo jing tepling ba kilat patai khubor ba kawi kalong kami da ka jing thmu ban khai Khyllung shanong ba shalong kala sa kut ha ka dheng kali ha umli ha ka ba kala khai ti Khyllung po ka kali kamai ka ba ka shong bar ila khlat no na ka daw ba khlam yo ka jing sumar ka ba biang ha ga ju ka por ka NCW ke thu ru ba ki ba hi hasam jo ka ti kalong kami kila karpa ri bayat ba yeng hnai kham don manu bas ngap yaki Shu ka NCW kelapan pau bakani ka jingja kalong ka bakta hadu kata bat kumta la dawano Chief Secretary ka jilla udi ban shimkhia bat ban ai ka jingkershan ya katika long kami ka NCW kala Kaiphod Sngi Chief Secretary bo Wanrah ka Kaiphod halor ki jam balashim